te hakne ka por ka bamtang ulam biang spi ya katu ke jingatu khana shapang kini ki muslim bat kini ki kristan hoi hakne ka pat ka blang shudem ngalala ikban wan lam hadu ka ba ublei ula kerku kerhai ula the sei ya ka long ying long sem ka jung chakom bat ka ka banta ka banga kwa ya ka ban yatu happy kinong pet kinong jungo kinong kershan ke be ke jonga shapang ka jingyat lenti ke jung chakom Ujakop umat shibun ba kijing yale ke jing im ke jung umat shibun ba kijing tenju ke jing im ke jung ha ka por ke ba une henman ujung be thong ya une ujakop bat henrei la ong ka tin ke jung blai une ujakop syam la phaidin ai ruem yai kan mau bat yai duai wat la pedeng ke jing tenju ki bawan ban ap ha ke jing im ke jung ujakop bat ka ka benta ka banga kwa ka bane kren ka ka por ka bamta ka long ki jak kishin ki lanang yu i na ka benta uni u henmen ju uchako hadin ba ukpa ujung ulama ham yalo ki kun ki jung bakin ombit ban sim tengah na ki nong kanan nomor isak sneu sang lada ki kun ki jung ki lek ki ban sim tengah na ki nong kanan bat ka bala jai uni u iso une u iso ningkong udang pensngap udang kongu ya ka pa ujung kwa da lele ruem baki kun ki jong bikin sim tangan ki nong kanan reil ong ka belajar haba u iso ula lek ka ban sim namar hakan ka pat ka bang shidem ngalala ban yetu ba une u iso ula lek ka ban sim tanga ya ka hamala ka balong ka kun ka jong ismail henry laong banang yak ki por kisni une u iso syam la pensngap shu ula lek ya ka ban sim tanga na ki nong kanan ru bat laong kan ne ka pat ka badang sedem ngalala ek ban malam hadu ba une u iso ula lek ban syong ban sa ha ka ne ka ri edom bat laong ru ba u iso hadin ba ula lek ek ban sim tanga keleng ka jat ka kenja ka jung kal nang roy kal nang haroy ha ka jing im bat ka ying ka sem ka jung bat la mi shibun ba kita kinong yalam ki bakraw la mi shibun ba kita kisim ki patsha ki bawan nakajat nakakenja ka jung isu ha ka ne ka ri edom bat ka ka benta ka bang kwa ka bane kren ka ne ka por ka benta talon ba kinong edom kim kwa da lele ruem ya ka ban yut snewi ka kerteng ka jung utrai ujungi Jesus Christ kay hakan ka por ka bamta nan penkut na swahang ni bat nyan sedang ya peteng pan na kuwi ka por siya kuwi pan kublay shibun